Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro pinang pet yaka bati CTV ban ngi piang subhai pi shaki Khubor kimat. Ngina phashwa shaki Khubor na kling kibenta jong ka Jylla. Ka dor bashnong majai hapo ka Jylla jong u acting sardar uba balajit yaubor badu secretary jong ka dor bashnong uba dabinot sotun. Haka khasautri Jymmang araja punriu kila let mi sha office jong u sub divisional officer jong ka sora civil subdivision ban pan jingshai now SDO hadien ba kila yo I yakarai jong ka Jylla kabalalong haka khatwei tri Jymmang araja punriu ka Jylla kabala khot dak office jong SDO yakaba amshim madan bami khman na ka dor barshnong majai namar ba hakarai jong ka Jylla kabakat kum kijing tho kila ong ba ka pen I pen ban Bakadon ka jing tharai sniu ya ka dor barshnong majai halor ka jing bamla jonggi ban poi shaka Jylla ka kongdina khongmaulo ka bade mi jong u trophimos khongmaulo bam kwai dwar blai kumjuru men arkmi jong u ka tau jisen khongmaulo klapen pau ya ka jingsngo bitar ya ka jingkno jong khpa jong trophimos ka tau ba nebi wait khongsdo hakbaw la bu ru dak ejahar Shaki pulit ban keno ba urang ba asnong bat ki VDP kasnong penter kila bom kila tit yo khun jong u hadu pa undayam haka jingakran lingba ka phone ki riurang ba kilai thu ba uba trophimos ubala khla no udei ubajuthau jingkulmar hayeng asem hadu ba ka kme kam sha shu bo unsa lang ujuthau jingkulmar ru hakasnong bat ula sha kem ru bunsin hakasnong Nalor kata kila ong ruba ula persang bunsin mepenyap yalade ula di bi teng ula sedien pasiru hendrei ladkut no terlai. Uba ni tri biwek kongsdo ubadi kupa jong orang ba bala klat no kata uba trophimos kong maulo nakasnong penter kasnong kabadan hakathain penusla. Ula penskembe ya ka jingkeno ba ude orang ba asnong ka penter uba full moon kongsdo bat ki VDP ki ba bom yap yo khun jong u hakame jong ka nyau terik uya yong araja punriu. Uba ni triu lo ong ba hakapor baki wanra ya kamen kila kelan da u pong baju siang shilia bat latap ya kamen da ka berni da bilan bat haba uliet ula yoi baka dur kadar kaladap da ka senap seda ulai thuru ba ladap man mudui ejahar shaki pulit bat ukwa baka an kan tokit benya ban yo ya ka jing bishar ka bahong Kakasi Students Union Upper Shillong Circle hapo ka Jylla jong usamla Assistant General Secretary u nang shngan bhala kyang haka khatsan tarik Jymmang aja punriu kladawa ya ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited ban pinben ya ka krteng shnong na do ka surok shirpi terter shadu milliam ya ki bala tho bakala Ka sanwa ka surong ka balong ka samla ban yo ra ya ka nam la du haka rinsan yakop Miss Meghalaya arasa punriu Katba kasamla Loreto lalu kala yora ya kekerdan ka baningkong bat kasamla Ameda Giovanna Kendia kala yora ya kekerdan ka balai Katba kaha ka Mistin Meghalaya arja punriu kasamla Odarika Kamarwar kala job ya kanam Mistin Meghalaya arja punriu Kisamla ka Seng Congress hakani Jylla Meghalaya haka khatsau trik Jymmang aja punriu kilami ban pendam joria ka sarkar NDA balayalam da ka BJP halor ka jinglait tu jongki jingkli ka examen NEET UG aja punriu kablaja dan kendiat sngi Kisamla jong ka Seng Congress kila pelong ru da ka jingyat pat ba na Congress Bhavan chakndailat ban pertaru da ki sur pendam ya ka sarkar balayalam da ka BJP hapo kari Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee haka khatsautri Jymmang aja punriu kala binshet biang ha president ka party uba Vincent H Pala ban longkum ukurtong jong ka party haka election MP shiteng samoy ka bansa longshen ha Shillong parliamentary seat Ka Election Commission of India haka khatsautri Jymmang aja punriu kala pinbena ban pinstang no ya ka special intensive revision haki khanriu tli ki Jylla bat haki lai tli ki union territories bat hakani Jylla Meghalaya an sedang na do ka lai photrik ujliu araja punriu Bun ki mender ki badon ki kerteng thok kin shaweng na ka electoral roll kumba ka long sheki wei par ki Jylla U menturang ba ka Jylla konrat kong ka sangma haka khatsautri Jymmang aja punriu ulo ong baula a jingkershan ya menturang ba do kare Narendra Modi ban penduna ya ki kali jongki pulit pahara
ban penunkam daki kali bacharge dak boarding electric bat ban pendonaru ya ki program ki balong tang ki jingpelut phut ya ka pisa jong upai pa haga step jong ka sngi tho ding la pin kiu ya ka do jong ka petrol ba ka diesel la lighting ka shilitar ka daw ka dei na ka jingsedang kerdo umpnyang na mar ka jiang kan at West Asia kani ka jingpin kiu dor kan trekam habaro ko kari Delhi la pin kiu dor ya ka petrol da lighting ka khatsau na ya bat menta ka dor Delhi ka dei khandai phunyo tingka nyo phunyo na ya shilitar kat kum ki Khubor bala pin mi de kila Pyrthei Khubor na Delhi ka pin I ba hakani ka Jylla Meghalaya ka dor jong ka petrol kan kiu da atingka ndri phona ya ka bambut ba ka dor jong ka petrol menta ha Meghalaya kan dei khnai pu pratingka prapunriu na ya ka Khasi Students Union Nehu Unit ha ka khatsantri Jymmang asa phunriu kala IT da ka jingtho sha upro Vice Chancellor ka school ba Nehu ban pinsngau ha ka bayadai bat ka jingbam pat pin khre jong ka Nehu ya ka syllabus la di ka lundang puli na ka banta ka bahnyau bat pra semester ha ka 4-year undergraduate program hadin bala pentrekam ya ka National Education Policy araza apho ka Meghalaya Healthcare Association ka bade ka kunhun jong kinong di dawai ha Meghalaya da ka jinga lang bat ka All India Organization of Chemists and Druggists ha ka khatsan tarik Jymmang aja phunriu kalapin benapai ba babaro ki dukan di dawai kin khang khrdap ha ka Jylla bat ha ka ri hi barokawai ha ka arpho tarik Jymmang arja phunriu ka Khasi Students Union East Jandihil District Unit ringkat bat kinong shong shnong ga shnong right stong haga khatsan tarik Jymmang aja phunriu kila IT da ka jingtho sha ka Senior Environmental Engineer ka kong dis imli ban persha ya ka public hearing la ni ka jing pisngau pat ba na ka benta ka jing terwa manti maushun ha ulum serman da ka Shri Cement Private Limited ka bansalong ha ka arpho tarik Jymmang aja phunriu ka Khasi Jaintia Presbyterian Synod pedeng ha ka khatsan tarik Jymmang aja phunriu kala penremjur ya ka jingsha siat yap jangki laingot ki pastor ka balaja dangshen ha ka khatlai tarik Jymmang aja phunriu ha ka Jylla Manipur ka Jylla ka bamat ya ka jinga snam ka barangai peteng hadu menta mene na ka jinga kan a jat penriu menta pan ya phashi Khubor na kelingi benta chokari shwaban shimsmai kum umitrang ba jong ka Kerala uvidi sathisan ulai kundu ya ka jing ha ka san hima sima ha ka bawla hap an pinjam ya unong yalam bala rangba jong ka seng congress uramesh senithala ubalong uriu paukmat ha ka san hima sima jong ka Jylla Kerala ka Mamata Banerjee ka balong ka menteri rangba barim jong ka Trinamool Congress kala lum ya ka jingalang ba kongsan jong ka party ha ka yeng sa jong ka ha Kalikhat ha South Kolkata ha ka sngi thodiang banti bnia ya ka daw halor ka jingsha rem jang ka party ha ka election ka barau shudap longshen ha West Bengal habakan tho ya ka ra jong ka sarkar ban amsha ban phong ya ki jain rong so ba ki jain tap khle ha ki school ba ki college ka BJP unit na ka Jylla Karnataka ha ka si tho dieng kala kan tho ting ya mintrong ba ka Jylla Usidaramaya da ka boong ba shim la ailat ban pin I ya ka jinget Hindu bat akno ru ba ukham no msim shigi jat ban rit pa uhe jong ka IT cell ka BJP Amit Malvya lo ong ha ka si tho dieng ba ka India kala ban tela kam wat hapeng ka jingkiu dor jong ka umpanyang ha ka Pyrthei ka balami na ka jinga kan at ka barangai beteng ha West Asia bat ka jingsha penthut ban kit ya ka umpanyang lengba ka Duriau ba Strait of Hormuz ka National Testing Agency ha ka sngi tho ding kala pin bana ba ka examen ban pelong biang jong ka NEET UG arja phunriu kan long ha ka sngi ublai ka arpoi tarik ujliu aja phunriu ya ka ni ka rai la shim da ka jingmanjur jong ka sarkar pedeng ka jinglai tu jong ka jingkili jong ka examen NEET Rajasthan kala pin pau Pyrthei ye kam runar ka bashir khai ha ka bala lab ba kidan ki mafia ni ki runar ha ka jingpuli doctor ki barankti nari Keyboard pulit kila pen klan ya ka jing pahara ha Old City ha Bhopal ha Shwa ka jing duwai ha ka sngi tho dieng khnang banyada na ka no ka jingkulmar hadin ka jing kan a jat bin riu halor ka jing sha thambor jong wei usamla muslim ha ka basdang jong ka ni ka tayo usham kanu mahanta u dei uwei na kinong sha kanno ba khamat ha ka mukodama kanno sha penyam jong unong tem na ka Jylla Assam u Zubin Gard u pha ya ka jingkerpat sha ka yeng bishar Guwahati High Court yakni ka kam ansa shong bisha da Justice Mridul Kumar Kalita
Kishipai India hakasingi thok ding la le burom yo field marshal Kolandera M Karapa hakalungkhu singi yap jong u da kabaken mau ya kanuksa jinglong nong ya lam jong u kaba lapen wandur ya kakenhun Shipai India kumba kalong menta. Kini par kilong Khubor na kaleng kiri ke Pyrthei. President ka China Xi Jinping la maham ya President ka United States Donald Trump ba ka jingle bakala ya ka Taiwan kala ban wanra ya ki jingakan at. Ya kini President ka China ula penpau ha ka jingakran chong kini ki arngun ha ka jingalang ka balalong ha Beijing ka batmu ban wanra ya ka jingade hapdeng kini ki artli kiri. Secretary of State jong United States Marco Rubio bala shakhang manit China halot ka jingkan tho jong ya kari China ulai shimmenta ha ka jingalang jong President Donald Trump but President China menta ka tayo hadien baki he sarkar ka China kila tho dakaway pat ka kerteng jong la ong ka Khubor jong ka Washington Post. Josh Simon ubadai rud khot jong ka sang labor ha ka British Parliament ula no ya ka kam khnang ba mayor jong ka Greater Manchester Andy Burnham unyo banmi bujli ha ka constituency jong lingba ka election shiteng samai. Menturang ba ado bathma jong ke Irang Ali Al-Zaidi labam smai but katu kat ni ngot ki menteri hadin ba ki MP Kim Shim Lala ban poi shaka jing su thu jingmut ha ka ban bate yaki shuki ba kongsan ba kantup ya katanat kampo yeng bat katanat yadari. Menturang ba ado jong kari Narendra Modi la jingo ya ka United Arab Emirates ha ka si tho ding man kentiu ya ka jingadai hapdeng ni ki atli kiri. Umodium saya kenduru yo President jong United Arab Emirates Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan banyakran halot ki babun kimat. Ka United Arab Emirates kala penremjur ha ka singi tho ding halor ka jingthambor jong ki leno ya ka jhan ka badon dakalama India Harut Duriau jong ka Oman kat ba menteri rang ba do kari Narendra Modi urang jingo ya ka UAE ha ka ni ka singi. Ka Convention for the Popular Revolution kabadai ka kunhun king atyar ka batrekam hakathan chate lam mingi jong ka Democratic Republic of the Congo kala ong hakasni palai ba kan sange shwa ya ka jinga siat shwa ka jinga kran ka benengkong bat ka sarkar Congo hapo ka jingpen ben jong ka Uganda. Ki he sarkar jong ke Israel bat ka Lebanon kila sedang ya ka jinga kran suk hakawat kabalai ha Washington hakasni palai la ong he sarkar jong ke Israel. La kmirati baka jingakran kan beteng hakasngi tho ding wat la 4 la bantip ya kini ki alyang mamla kin point em shaka jinga su thu jingmun ki he shipai jong ka United States kila kam ba kila ban pinjam khnap ha ki shipai jong ka Tehran wat la ki khot jong ka Senate kila maham ba ka jingakan at ka US bat ka Iran kan bu jingma ha ka liang ka yok ka kot bat ha ka than tiktu kilong Khubor hakimat kimat matasi kublai